Kajia kun kababun ki paipa na kaleng ka perthei ki ap khmi lenti. Kajia kun hapadang ka Portugal bat ka Croatia. Hakaraf 32 jong ka FIFA World Cup mentau snam arajar punriu. Kam de tang kajia kun paipa kadai kajia kun kabalapan long ka sin ka bakhado bangyu i ki arngot klejian ki bakrau tam ha ka World Cup u Cristiano Ronaldo bat Luka Modric. Haki snam ki balalai kina ki arngot kirang ilakai kilapan kemen ki milion ngut kino Christian football u Cristiano Ronaldo ula long u kapten jo ka Portugal bat ula job pon ki trofi kan thop iya ka UEFA Euro bat ka UEFA Nation Leagues haka jo ka por u Luka Modric ula lam ya ka Croatia pan poi ka final jong ka World Cup house snam arajar khat phra bat ula job ro ya ka Ballon d'Or. Kini ki arngot kilai kailang Real Madrid batla thau history ringkat lang kila job pun sen ya ke UEFA Champions League bat kila penlong ya ke Real Madrid kum ka wei na ki kenhun ki baklan tam ha ke history jo ka football. Kacing teli jong Ronaldo ha ka liang jong kacing tap goal bat kacing start jong Modric ha ka midfield kila penlong ya ke kenhun pan job pun teli ki trofi. Rai mentah kapor kala Om Desho ke perlok haka juk ka kanhon mentaki yang persyak markhmat we uyalam ya ka Portugal pad we pat uyalam ya ka Croatia kane kecia khon kalong ka bae namar tang ka we ka kanhon kan beteng sekara of 16 kat ba ka we pat kan meno na ka World Cup bon kilat pathai khobor ki khot ya kane kecia khon kum ka one last dance Namaro Cristiano Ronaldo ladap South Nam Karta pat Luka Modric ladap South Nam Karta pun ki pajba ki ngej bakane kala bandai ka World Cup ka bakhadu jong kine ki arngut henrei ka wei ka banta ka bangi dei ban su thu shai kalong ba om padon kano kono kaching permana pajba nau Cristiano Ronaldo neu Luka Modric bakin chong thai no haden kane ka World Cup kaching kren one last dance kadi tang kaching mot jogi pajba bat kilat pathai khubor Kacia kun hapadang ke Portugal bat ke Croatia kanlong ke baitanat bha ke Portugal kadon ya kirang lekai ke baklan kum Bruno Fernandes u Rafaelio badu Bernardo Silva pan Cristiano ya Ronaldo kat ba ke Croatia pan kadang syani abha ha ka jing syampang jo Modric bat kacia teli jong ka kanhon lada ke Portugal ka job u Cristiano Ronaldo unang teng ban be sa kacing post new ke bakrau tam ha kacing em jong u panra ya ka FIFA World Cup ha kane ke snam kane ke trofi ka bau pajba utip bau Cristiano Ronaldo umpat jujom hendai lada ke Croatia ka job kacing ya linti jo Cristiano Ronaldo ha kane ke World Cup kan kut no ha ka ju karukom lada ke Croatia ka syarem Luka Modric ulaban ong khuble ya ka World Cup haden kacing linti ka bait natam ha history jong ka Croatia Hendrai lada ke Croatia ka job Modric undang beteng panelam me kari syakara of 16 bat ban persyang ban thau sakawi pat ke history kane kecia khun kam dei tang kecia khun ban job kadai kecia khun jong ka burom kacing long noyalam bat kecia ne kine ki arngut klejian kila ai palat arpus nem na ka banta ka football kila pen kemen ya ki milion ngut ki pajba bat la long kacing ai mesim ya ki khna hakeleng ka perthei haba kacia khun kan sedang ki pajba kin ompej tang mano ban job kin pejru ya kacing long jo kine ki arngut klejian ki bala banyale ha kane ka World Cup na ka banta ka sin ka bakhatu kacia khun kandap da kacing kemen kacing kuslai par kacing sose ki pajba hato mano ban job ha kane kacia khun ka bakrau hato ka Portugal jong Cristiano Ronaldo ne ka Croatia jong Luka Modric